Ka jing janjar jong kipaj ba hakali kawan bat kakit kaba. Namar ka jing bomdon ye kasurok kababiang namau diang hadu lang dong dai. Ki noelam ka senju karamba shnong nong trai sep ngi lang dong dai area. Kala lumi kipaj ba nakikat prat ligi shnong. Ki badon hakate kathain bat haka singi thok ding. Kilemi ban maramot hi ya kate kasurok. Ka jing maramot kala sedang nadu ka shnong mau diang hakabai kijaka ki bom lakshu bantre de kibreu la pentre de kapu shilum. Hakabai kabai tre jong kate kapu shilum layano senyang sanpo tengka kawe kalongying. Bad ka jiami ban litre pat ka senjuk. Kalapan bej uwe naman kawe pa kawe katluying nabaro kat prat ligi shnong. Ka jingmi ikipaj ba ban maramot ikate kasurok. Kalong ka berhenti hakaba ki bapoi kilong palat sos pangut. Nalor kata kesenjuk kalapan bej artili ki kanhun. Kawe ka kanhun kasdang na long dong dai. Bat kawe ka kanhun pat kasdang na mau diang syamau kelon. Bat ya kendu hawa riang ken kajaka ke bamar priang bah. Uba birbor yang tem ubadai uskretri kasenjuk habai keren bat kinang tok kubor. Ulong baka jinglum lang jongki kipaj ba. Ban maramot ya ketika surok nadu mau diang hadu lang dong dai. Kalong tang ban light na kajing sakut kikali hakakit kaba ekimar ba mardi bat kitiar gitar. Ban penpoi hakishnong kibaron hakate kathain. Hatre ki mana mal bala en kongi ku da en gi man armet na gari en gari re laj re tu chang khop ha chung de long re go da chap don Anang kong ngi penpau ka jing ai khuble ya phi ki nong pathai khubor ki ba layarap yangi nagabanta ban penpoi ya kani jing tip sya ki para sinong para thau hapo ka jala ka jongi nang ta asya ki he ki han ki jongi dai nagada gadau ngila ni ai khuble ki rang ba sinong baro ki balaya teli aban yasnok tilang nagabanta ban bakani ka jing trai social work jongi kalong ka bajok menta kasi na lang dong dai syadu mau kelon kamdai ka PWD kadai ka surok chispa sngi ka ba lapan long ban yo surok kumnir henrei hadu menta 4 don surok nakaliang jong u haba yo I dalade porbawan sene bakani ka surok ka long kumni nakaliang jong u lokular ba on tholat nakanu kanu ka skim ban penpoi ya ka surok PWD syadu lang dong dai te nangta ulapha yangi ban yele sitom ban convince kirang ba sinong yaki try khando ngamot ban yasoy haka agreement tenagaliang jongi ngila simkhia ya kata kidon setang artli ki try khando ki bampat yasoy pendap hadu menta te habang ngilai mi biang chodisi mana kani ka arterik tenagaliang jong u ulafon ya executive engineer ban khot yaki art ngot ki try khando bat ingi kirang ba sinong ban ya mirjing mot ya kata ka jing bombay te ngidon jingkermen balada nakaliang jong disi badon burom jongi usim khia kumbala kular hakini kisnem banwan ngin ngikirmen baka ni kasurok ngin kasurok PWD kan poin na adu lang nong dai kapenlong yangi ba kibapang kibasitom 100 kilometer ngi ha ban ba ban kit ban poi CSC riangdo da ki arlai kanta badon teng ki khap hakaba ki nongpang ki bang ngikit ngi ba na lang dong dai syadu mau kelon ki khat no siteng lentiru nangta kaladon jingjia sisin ba ki ba armet kilong kami habang ngikit ngi ba nang ne kidon ki ba khahang ne hawa ren kenro tede na kada daw daga jing sokya ki khat khat ligi sinong ngi la ya wer ya khot ya ki paj ba baro jong khat khat ligi sinong ngidon da ki hajar ngot hang ne manta ban trai social work ya kani ka surok